ngawan nakasnong kabasipara artimi bakasnong jongpi namar kanong krem bat kanong tliu ka krem bat ka tliu kimedai sipara Daniel haba pirung syakrem kadoan katliu haba pirung syatliu layo ada kakrem ngas ngaujan bangawan haying gimaidu maisan ha kani kejan me ngakwa banyai poino syaka kubor nakaktin jong ublay ki kaporu kalaya kena habang apen kre jingik tu kana ya pi ngaking kli namar balai kejing lumar lada pi pen kre bakala pi la hala dayam tang shu ya tu kumne kumtai ngalalap uwe no ya tu kana ya ki kena uan ra ada kato kejing ya tu kana si paungot ki thei soti la ya yapata bat kini ki hebaret nakata-kata nganga kelumar phaban pengkre jing itu kanai kini hebaret lada ya tu Joseph semua kumbala ya emlang lada ya tu ya kiwei la ya tu David la lendat dayam you Goliath la ya syonglang saya no kenya tu plus nalor kata dai tangata haying mane la saya tu kana tang ya ki kena sinrang dai kentai mju kami tu em kena kentai kak baya tu nong keren no rutang yu sinrang banyak saya i kentai saya penat kentai bun sin fi ngap bom seliat la long bom long tau demi ru nrai tik tang syuang syapang jong u kedok nut kelak kentu menta ka step menta ka por ngan itu kana no syapang ki kentai ngap ha wow syapang jongpi bak kata ke kana em ngan itu kalong komne syapang kajing bhabre kani kabangan itu mentang ngan itu syapang kajing bhabre mano bakwa sniubri dan rakti bakwa sniubri rakti bakwa bhabri syriak to penhap nok tah ngal ayo i phi bhabri ya kini ka bentang an seng nong rem na ka kitab jong ka Esther kalam nong ka baar ka dekat ka banyau ka ong kumni sngap ha bat kata kathai samla kalong ka bhabri bat ka ba iten nat tong inyo ang lang penbuat mapi bat kata kathai samla kalong kababhabre bat kaba itenan ngabhabre ne em ngabhabre ne em nga ya thu ho ngam yong yang tengah bhabre no em habayong la keluman nong daong hooi yo tim daong em ni daong yang sikin tien ngayong ne ngali yong ne ong jam ai kita kan ngayong tengah bhabre no em kita ki nga upaya tu ye kene kathai bhabriu ngam dai bo bhabriu tang bang ade bo bhabriu to na phi kwa em man bhabriu ngangai baro ke bayawan hang ni kwa bhabriu bat na kata daw bakwa bhabriu la phong ki sapti ki bastai ki chinrang ki laya dang tai ki kentai ki laya pendai iklep ki herban
kita kidai kijing kuat jong pi dan ki kena ki juti dang sutiet menen na yau bakwa bahabre nang ta dan lele ki kena kamele stai dawan jing seng ki ya ai rong sao ik sentor kato talas ni udur ya pi ke hebarit dang bahadur bapita sao ik angap te it penjabata nang ne ma ta hang ni mentang akwa banyak keren syapang kene ka jing bha briu kabapen bha briu yaladi kane ka jing bha briu baru ki kena kwa lot ngangat meni ka por bawan jing eseng pipet ayu yalade syaban mi na yeng yet ya dom ni am keni pen am dan ke be dom ru tang masyi thak kumta kane ke jing bha briu hakini kisngi menta ki khna kila nang bha ban pen bha briu ila die kila nang ban pej hakayet kila nang ban sat kisnyu kila nang ban shem ki krem nga tengam datip kerteng bha phi ki jing ta namar banga ke jing ta jonga ke pher bet jong phi ke jing ta jonga ka balai hajar aspa ngata ban ngata la kumno shipausnan kompni yang bam lahjar aspa MC Tien apa kandalut te shipausnan ta ngangam detip banga batip banga de tong fair and handsome tu try te menta ki kena ki te bhadai lek rung lada on page ya ki jaga ba pen make up ya ki thai ba briu ya ki rang ba briu ngadon kam le exam sisnam berlalan dat ki jing tak khmat na kata kada menta wat kini ki hebaret kilayata mano bata umpniang ba mene mdanem ta ada ke krem sun cover mo menta latip haki por jongi mbana kita mdani ai bin mishwa ken mishwa jongi ompat tip kita ki por ta krem kita ki por ta pon kumapi menta pat ki kena kilayanang wat kisnyu shungan dapat ni mishwa usnyu abala jinglek lada kumno perjong kum sno angne uti pula nama je ya kejing sok kerdak ke belah iman sakat tengit na kata-kata ngim jupat nang ban lek kuj abawan si jing eseng habaret habalet jing eseng kum ni em karyam ha kejebok kapetlun ha kejat nang ta ki don si ki akli ki misai ki beset mi nang ni syungan dapat mano badan misai mentah kajing step ketut syong ai kam step ku misai em gitu kena mental piwan jing seng piadon gitu mano bara rumah layar rumah baik syirak ngimin syam tip rumah ladawan misai do syane kane kangap ka pedang saw kum karong menta par ki kena balaya nang le estai om don shu kinero ngimin sywa kane em kane ka khmut angne ka por jong teman besan pastor kalong kum jeka penhap siap kam ju khoi kanong rempi kilong kami sedin dia mat kata kiblah he mo kane kanong rem kam ju khoi tena kata-kata ki kena menta phin pet kum kita amdan balai kilayan nang banle bhabreu kilayan nang banta ki pon don ki kena ki bakham nang lele banle bhabreu ani ni menshwa fitem watang ban pejit ni lera dah yo i la de ni we to ya la de thu we to namar bo ni not sno ban keren ban pej agayet hendrai menta ki kena klem pejit kin numnut ban mi dayam kam ngapong re belai file menta kedo bero kedai ke jingpha rioma ta ha kene ke por kumbang ala ang ki kena ki kam bhabri menta banyaman shwa hendrai
Kini ke samla ka bangan ye thu ka tinjung blai sngap ha ka ong kum ne. Kini ke samla kadai ka kena khun suat. Ngalo ong menne thong yakop dekat kilong kini dekat ki kena ma. Ta. Kini ka kena kadai ka khun suat. Andala dai ka khun suat hab ong khun suat imai ibaila yap ndai. Mdan mai mdan pasyu lese dona preng jungi ru balong gumta na maru blai la khatna te piter kasyong kasa bat u kenja pakhna le bakhakin bat u persa jong kpa u kerteng jong u long mordeka uri ma u yaka ndala ri ma u ani na baro khna padem kadai ka khunduk ka khun swet ma kaduk tang maka jing bhab riu jongkala palat pitep hakawai ke sngi ka ja kumne laong ba usim ula phawat samla te syubu mentakum usim nong krem laong hanong krem ko kinong krem ya penwat samla yang Kumba kitai samla jong kahima nong krem ong kum ta tertel. Oh kitai samla babha briu kin ya wan haying usim kin don ka jakasa nam ta jong ki kin ya ta kine ki krem ki pon kum ta tertel. Kum ta usim lalek ong ya ki menteri kila ya wan kum ta kila ya lech ki jaka. Ong no wan pen benas nong krem ko kitai samla nong krem to ya krek ban pen bahabriu ya de usim unjit na pi ban long ka samla le ka tengah ha kata kapor ki samla nong krem ki nyepun kambha de kene ka khna ru ngani thu lengkat anda kila yu jit de kene ka khna duk na nong kendong kamlong kum nong krem kum ne ro na nong kendong ha ka sya jit lang kasya ajit lang kiara lang ya kata ka samla saying sim tang ban dal poi haying sim ki wei ki samla ki bi jerong ki bi riam ki barem dor ki ya iban genya ka ni tang katai marwei ke batur pun terpat handai mangi ki riam ki bastai ki barem kianang ha banta kini kipon kianang ha banta na dong syadong kini kiwe kisamla oh usim ulaong ye kini kinong pet me saya ai ye kito ki bai jing ta khamat makannya ta ai bakinya ta man kesngi haduk shisnam usim un sejit na pedang jongki te shisnam tepi ai lat ta khamat telas ngutenat man kesngi ngatrai bandai ki samla kan thai lei usnyu pat rakhyang la slebia ngangai bawan preng jong piru tang su ongum ta phinya bun kam usim pha trei ong ye ki to trei na shu shong shu bam shu thia shu ta pon bai man kesngi shu pe yit bai kum ta la ai la shisnam kene ka khna esta kene samla esta pat kam tre banta ai kita kipuan bat ka ong lada ublai ujit ai unjit bai kumne da kadur ka badan teh kumta anda ladap sisnam pite ladap sisnam usim mula ong kita samla to ya kre no bangan jit no na plang jongki la lek kawai ke samla kalawan pai di jing snosi usim menjit kala snosi nomor kat usim menjit sibu ma phi chanirun ong jit samla usim de phi ban lek dei samla usim de ke jing snok khan ke pamla den rai kine ki samla habala rong hakamra usim uklem jit rong kawai uklem jit ha kabakhat do lese kin perkhat ya ka esta le ka samla kabam dale khu kabam dam riam stai henre ka shudan ye jan iba khoj malu mala pitep kilayar khiban ro kum kane tharai nyo wat mangi ki ba stai ki ba riam kumne ki ba long
riam pareng kumanong usim umjit kadur ngidon kerenjeng ngibiang endala rung kene ke Esther Maria rung kene bidip usim hujan kelalan bu itenat ya kah ya kan dong usim tepi jan beding namar balai yo i kata kebreu haka percaya usim abhabri tam ke Esther Sibu mentah kisama senrang na kentai yo i yo bakham i biang na kham i biang ta na trai si kilometer par khapre phiru kumta em da yo i bat itna kumta usim maria rong kene kathai samla wow kedok no jong tuk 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 kala kende kedok no jong u kala kende bat ulas ngobha ya ka bat ula kane ka kena pade ka ong mai ai ngan long mangalong lada usim ujit lada ngam ta pon umat jit henreng ka jinglong jongka kalong ka batip sngi ka basenia tang hau blai ken pen ban usim ula jit ya ka kerteng jong uta usim ude u aha shiras kumta ta kispangur kisamla bhabriu ki babiang grenjeng ki babiang kador ki bamyong kumne kumnga ki bali kumapi ki layalet sibuk mentala da usim ujit samla nangne na balang nong krem ngayo ngala dom empi kumute jingyong tangau dang yo kine kisamla bhabriu sine jekamat pat kam iman ibisni ni em kumta kini kisamla ru labisni kum katai kisamla nonong kendong usim mujid hadu baki lalet pensyai kirang ba ni usim tu lalet bit ya kalaki ketmaru tengna kada usim itnat enong kendang kumta ki kena akene kapo nonong ipi kajing bhabriu kam daite kene kesni do bangadan ken mau ma ngaru ngabhabriu nganong ipi ngam dan ngape yang ngam dan kemot se ngadon em ngape je pidon kajing bhabriu kamut aba pidon ye kene kasni do kabali kamut aba pidon ye kasni do kabestem kamut aba pidong uba jerong umu pareng kamut aba pilengkot Henry kejing bhabriu kam don deh kene kedur kedan hangno hai hakok siu ong jam men sim ma kane kedai kejing bhabriu ke basisha ma kejing bhabriu ke basisha kam don hakadur kemat Henry ka mensim kumbaang tinang way beauty doesn't have in your face but in your heart. Nakata daw day namar baka jing bhabriu kadon ha kane ka mensim kikmi kikpa ye kikun ki bayong ru ki it ke ju em ye ki bali ru ki it ke ju ye ki bayong ru ki it ke ju te ha kane ka por ngakwa ban ong ye pi kwa ne em banta pan bhabriu ila dia kum pangala kalimen ne kwa ne ya mkwa shu la kwa sni briu no kwa dai ta te good kan chini la da pi me kwa ngan ong ye no ri no samla khi pi pen lewet do rangan ta ai ka dor ngan ong ye pi sngap hangan ye thu saujat ki dawai jing tak khamat ki bebas ba ada pita kita dawai te pi wat ulong pa tung si pi sta kita ke wat pastor dang yak mat ba singa teman masan ro yak mat ba da pita ta dawai ko ong mangan kam daran da duk ru yo menek na dam dan besar yo da ta kata
long ye pi siang is so ai ne ngarum ne kata kedawai sngap ha wat nam hla tak khndiat ro yo bakla kerteng yo phidata yo yong ba da bakla ta yong ne em nong ong ban khuj kini nyang mong i pen ban kumbadro khna kata kedawai ka bapinta ka kerteng kini ya kene ke jing iem kene ke dur em tak de ka akuar babha tapi tak ada akuar babha em wat pastol mali phi ani ke khna ke jing babri dai ne em ke jing babri ko basisha tam ke jing ta kene ke tate sabhabri phi sata phi ke jing ta shipau khat ar hajar ru henrai phim dan yi ke jing long ka akuar babha ki briu de yu e phi jaka beken pai ani Mario i ki phai satai don ru ki ban song ye phi nga de yu i ka tum bang ja phi teng teng ang ya ja tong supai jaka don ru ki bakum kita na kata ka dawan hikaya phi kada waita pan bhabriu ka babes tam ya phi ki khna kadai ka akor ba bha katu ka ba marai rung ki briu ai no ek mula kadai ka akor ba bha te katu kam dai ka kam bathai na kata ka daw ki khna ki ba pendon kam da kadai ka jingta em lada pi pendon kam da ka jingta da kadai ka akor ba bha phin sabha breu hapo shnong ki breu kin sa pailut tang ya phi ki breu kin sayalap khana tang syafang jang phi kabar kadawai ka babas tamman pen bha breu kum balong ka esta khnang ba usiem unjit ta ya phi ro da phita da kini kaktien katlit kedai kawai Sisien em hebret udan we khuna unya mesi nang ni sha tei surak rang tau khuna ndanya mesi unya tharai khara khalai teli te por lai ke mesi ka suki em surak ai hon da kali tai we rang ba la ai hon kat no ye don hang ta arngat tin em to khuna pun ken ria ing ta mesi Ang tarang ba kena nya syarut mang kita ke mesti utau kena wong na presiden wang nya me tang ka we ngilai khat we teli te me wang ki kena ka kintien kum kata pin kirani ki bela he dan teng menta ki kena syaddan em kena basai teli dak ong ai ong ai ki kun le untuk dak Don kilong kami dah don saya pun lam ngamar ngi don kampun kum kita kena bangin kit sya tai sya ki kena ke bele bentuk tar ong mai ki kun simpriang lel saya pun yang kum ta ki kena menta ka ktien ngetelit na pedeng jong pi don ni am bayo pai ni ai mai dak pai ai ngayu i we kena dapat ong imei gumno penbon tadi sisien ngan yetu kana ye pi ngi la ja hayeng jongi kikimiru tang bangan ong ye pi na ye lek bos tan namar ka ja kum ne ngi ye don sha plau la paji nang ne sha te sha plau yeng mane ngi siap marbo ti mei jongi don hayeng Iset mabul manga jingi ba kum ta terta. Imei pade kata kapor yu ong. Ba jingi oi license housing card kumtan. Wan chi yeng kon. Ong ba mulle kum no long. Tong the syet ke jinta. Nang ne kat sate ti la de don jing bu Ong ba jini ta silong kemiru la su akpos de hana yala de don hajing bu ngi sya surat dang khot kataru lalong gadau ba jong jing ka jing yo ban mai ki kun rei kum ta kan ngon ong ye phiru kadan ka por bakum kita perkila dai ki dau ba ka jing baklakin hajing asam rei kun long mentau kun dang sete stan nong krem up bandawan mau teka tong umsil larangat lut pi tu pan
ndai habadon ya lade ke jing om hajan handai ngayu ipat long kata kadon ke poin handai ki kena menta hidai babon hi kisni kutien dayam udan we kena ubaang yang pastor ibai pastor ibai hai tau kena ru lade kena sama wong kamno pitre ayu kin le fish pangkut baik ya pastor jangi hu om gumta pastor hadu bai lalengok ngan ini share ki no angta tang ba phangkut ru kamumut habda keli gumta ne kita baro kita ba jong ini kan mau bangan ong ipi hat baret na baro kitiar ban pen pra em ban pen yadom briu uklan tam u thlit dayam uneu thlit ne kata sumar bha lara phim sumar uneu thlit on sa penjaba on pen bha briu shu ye jing em jong phi on sa pen sneu briu keren giktin ke badan akor ke sitiu jakob ka anggamno utlit ulang udukan ubaret and rayushat pen sneu na kata kadau to keren badan akor kena mapinlong baha briu kabalai kajing snaurit ken mau bha pila abandan ye kadur kabayong pila abandan ye kadur kabadom ngan kum kito kinegro setai Nigeria ro Henry lemda pimdon pat ya kene jing sngoret ki breu kin isi lot long ki kena besngoret long ki kena ki ba sngaulem ye ki wai yo sngaulem ki kena ki besbon tang ba kena haba ong sebun bun besim kabu kena mentang arut ki kena ki syongkai wei udon jingbam anda labam jingbam lama ruta wei umdan uang hana ailem te utau badan ai da ai pada ja ayu ta wei kena uang mikin mau ya minong ikai habai berkelas iong kamna se men i ye ki wei kumba i jelade te me de ban ailem ya na tau kena uang hoi mekan mau em hadin pat ong inoi kai wat om ikwa ai jong diwe mirang kan mau na kata kadau ki kena kum kita gide ki kana ki ba pen sneu ya phi nai mlen ma long ki ba sneuret long ki ba sbon ka ba khadu ka jing em tip breu tip blai pat minta ngani thu khana ye phi long ki ai hai mai phi long ayu ma phi ngan ong ye phi dei kapan snget jeng imai pa imai habai phong ye la de dapat lun bejot ro henrai tang ba phi phong ma phi sakti ba bha phi le dan buram dan akwal ma phi ki kemen ngaju kinam dan gano ga jing sngosi henry ki don bun ki long kmi long pa ki bah spa ki bariu spa haying asal haba ki khon kim em te briu te blai haba ki khon ki atu ki apanyap briu ki khon ki ngap aga jing khayi drugs ka jing don spa jongi kamla aban ajing sok henry ladangi don makna ya ying abduk na ka bariu spa haba ki khon ki em te briu te blai to tep pidon ya kaspa aba kabam lutshu lene kaspa kabam la banthi na kata kadau kaburam jong pi kimi ka shong ha pi ki khon ken ma bha kine ki ha baret kine ki parasam la hane ba kaburam jong ying ka sam ka shong hanga bara phi ha ba ki khon ki tho kan tiu kurem ka yeng kadap ta kaburam tena kata kadau tolong ki badan buram ki badan ye jing em ka batip bri tiplai lada pi bhabri hukum ka aktris lada pi bhabri hukum aktor klam ka jing em tip bri tiplai pin nam lang ki bhabri hau blai kin mau men ne ngong kum no shwa bangan sha usiem ujit em ye ka estal bhabri
yang ngi pat uai uban je ladang ngi bahabri uai ha ang jam ngamyo sno ken mau ngan ang ipi ya ka sem ya kene ka khna esta ba ka bahabri us em ujit ya ka hendrai ya kino ki khna ke bahabri ublai ke ujit ma ani une khna bahabri pet ye jinglong dan guram em tip brio tip lay shim angel itu kena barit Aisha paradise labia pet chine chiliang don kena bakam dekat ani une te jing i dekat kene te jing i dekat shim pet angel berat no shatai kene ka dekat kene ka bambhabri kan mau blay un sejit te ban long ki baba abri dan kam melek kumno ni dia bilang ki kena ki badan ya ka buram ka kor ka ba kai ni dia bilang ki kena ki keren kumno keren dan buram dai ki badan ru ye ki jing sngoret ba ki jing sbon bat ki ba em ka jing tip breu tip blai kedai tang kata sautli kabala ban pen bahabri utam ya phi ki khon laki don kene ka dor bahabri kan no ru em haba kim dan ni ke jinglong ye kine sautli ke jing em imain num itna than ban pa ye phi andra ye ki to ki khon bahabri kan no ru pan lada pidon ye kine sautli ke jinglong imai ipa kin dabe tang da ke jing kemen haba pa ye phi te kermen blai lor kat ba phi ke habaret ba pinang yo ye ke jing bahabri wa ka jing em man la ka sngi khnang ba u blai un sejit ye phi kom ba ujit yo to khna ubara ye ki jing bam halakti moi ki do kha ba ki pu kumta ba ka tin jung blai ru kala ong te ye ki no ki khna ki ba bahabri an sakhat ye ki sha ye ki khna bakin wan hanga ublai ngker ku ye ki jing seng khna jong phi ya kene ka por na ka benta ka buram jung amen